Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. On ki katma lada syakem u Putin ha South Africa ka jingkem ya u Putin ha South Africa kan penbena ya katma besyirke kane kade ka jing maham ka bakrau jong u presiden jong ka South Africa persya ya ka jing aibor jong ka ICC ban kem ya u Vladimir Putin ki risep ngi kila kentu ban kem ya u Putin ha South Africa namar u Putin ulabu por ban let jingo ya ka South Africa nakamta ka jingelang jong ka BRICS Summit ka South Africa ka badai ka dekot jong ka BRICS kala penmi ya ka jing maham ka bakrau ya ki risep ngi nakamta ka jinge sela ban kem ya u Putin ka South Africa kala takran ya ki risep ngi namar ka jing penbor ya ka ban kem ya u Vladimir Putin u presiden jong ka South Africa ulaong ka jingkem ya u Putin kan penbena ya katma katkum u presiden jong ka South Africa u Cyril Ramaphosa ulaong kano ka jing persyang ban kem ya u Putin haba u late visit sa South Africa kan wanra ya katma persya ya ka Russia ka South Africa kalapan ya ka jing pelatno ban kem ya u Putin hapo ki rule jong ka International Criminal Court lane ka ICC da ka ba pensyong nongrim ya ki jing shisha ba ka jing ben scam da ka an ban kem yu Putin kan penma ya ka syong suk chong san jong kari kane ka jing kem yu Putin kan wanra ya ka jing kela hakariti trekam jongi bat kan penma ya ka jing ya trekam lang bat ka Russia ka badai ka parlok jongi haka BRICS lane kan wanra ru ya ka thma persya ya ka Russia ka jing kem yu Putin kan sapen snew ya kakam balayalam da ka South Africa ban penkutno ya katma ha Ukraine bat kan nom don kano ka jingmi jong ka jingso ka jing maham jong ka South Africa ban kem yu Putin kalami hadin ba u Putin ulabu puar ban poe ha ka jingyalang jong ka BRICS Summit ha Johannesburg ha ubnai Agos ka Johannesburg kan penlong ya ka BRICS Summit ka bakhatsan nadu arp ka artarik hadu arp sautarik u Agos menta usnam katkum ka jingyo jengtip ka South Africa kadai ka nongsan jong ka ICC bat lapen buar ya ka ban kersan ya ki jing ai buar ya ka ban kem yu Vladimir Putin lakum taru kiri ki badon menta haka BRICS kilawat ban pelatno ya u Putin na ka ICC kiai ki kendon jong ka ICC katkum ki kendon jong ka ICC kano kari kabadai ka dekot jong ka ICC kadai benya selok ya kakut haba ka pensisya ya ki jinge ki ba pentut ya ka jing pentrekam ya ki hukum bala penmi da kakut batkum ta kakut kamla ban ya chaprang ya ki jing kerpat ban kem ya unu breu lada kari kabadai ka dekot jong ka ICC kaladon kam ban wengno ya ki an ki badon jingya dei bat kiri ka perthei kenang ban light na ka jingma haka bede bat ka jing sinchar khadar jong ka takari ka badai ka dekhot jong ka ICC ka parti liang persya ka bahe tam jong ka South Africa ka DA lane ka Democratic Alliance ka lale syakut ban penbor ya kakut ban kem ya u Putin lada upoi sya South Africa u presiden jong ka South Africa ula kentho ya ka jing kerpat jong ka DA ban kem ya u Putin bat ulaong kane kalong ka bom la ban long ha ukat nyu tarik umat ar hajar ar pholai ka ICC kala penmi ya ka jing aibor ban kem persya ya u Putin nakamta ki jing le palat jong u hakat ma Russia Ukraine ka Russia ka bom dai ka dekot jong ka ICC kam shim la penbena halor ka jing phakem yu Vladimir Putin ubadai u presiden jong ka Russia